Menteri Ketenat ya dari jong ke Israel ukat ulapan ipai ba ya kawai ka kot sentiat jong ka intelligence kabala syam na Gaza haki surok balalong haki jagaburi jong ki he ka Hamas katkum kane ka kot kinong yalam jong ka Hamas yan Husinwar bad Muhammad Dif kila pakot si nong yalam jong ka Quds Force jong ka Iran IRGC Ismail Pani hau banai jun arjar arpue banpan jingirapsa katkum kakot kilapan hadu sanspa million na ka Iran ban penmi ya ka jingale ka bakrau persya ya ka Israel kabalala ban wanra ya ka jingle sirtma ya ka Israel man haka nyautrik Oktober arjar arpulai kane kakot ka kedo bakilapan arpo million man la ka benai napo Iran hadu arsnem ban pendep ya kana kajing temu hakakot balapha kinong yalam jong ka Hamas kiloong bangi dakarman bahaswa lane hadin kene ki arsnem da kajing kerku jong ublei ngin la ban penkudno ya ka Israel ka bomlong shu bat ngin salaru ban tausendon da ka history haka jaj benri jongi usasit izadi unong yalam jong ka tenat bape ya ka Palestine hapo ka IRGC ulah pedang ya kan ka jingpan pisa bad ulah ai jubab bawat la ka Iran ka don hapedeng ki jinge jong ka jingim hakabayade bad ka ekonomik bad ka jinge jong ki pajba hanroi ka Iran kandang peteng ban ai pisa sya ka Hamas namar ka jingnya kun persya ya ka Israel bad kham tam ya ka Amerika ngidak kwa ban thombor ong ka sorkar Iran hakate jing tho ukat sulo ongro ka jing penkut kalong ka basyai ka Iran kalong ukli jong ka ni kamrat bad wadla ka Iran kalen hanroi kal ai pisa bad kersian yiki kanhun leno hakleng nadu Gaza Lebanon Syria Judea bad Samaria West Bank bad mentaru kelas sedang ban bepisa syaki Houthi ha Yemen hapo ka jing temu ban penjot ya ka Israel kan le ya ka badon kambaro ban khanglat ya ka Iran ban yo tir nuklear ban kanang ya peteng ban siat yakin nong mikmat jongka hakan ka thany tat hadu baka kenhun sniu jongka Iran kanda syak pen pera bat syarem laban rap syu ukas